lap ki pai ba ya wei unong tu hakmat jong ka snong nong silong hajan ya snong maulang ren kabangi jukhon ka mau phan kelai yok bat ki pai ba ya une unong tu ula prong tu haki yeng jong ki breu ula tu ye ki mar jing don kam ki mar bam bat ki jan ki nep ki dhara bat ki wei pan halor kane ka jingjia kala pen sosi ya ki nong song snong kala penting pen smit ro ya ki nong song snong hakini ki sngi ki bal adab ki nong song snong ki ut ki nam baha ka pormit jur ke jing werksau jur ke jing ya jong ubreu jur jong ki nong tu ki bala jusha tu haki yeng haki sam haki dukan kumta ki yai ap ki yai wat lenti henrei menne kasngi la yo bat ya une nong tu hak jan jong ka snong maulang re kabangi jukhot kadong mau pan kelai te kumta kasong haka borsnong kumno ban bisar ya bat IT haki breu jong ka ain ban le ya ka bodon kam yo lese unie ubreu udon benta haka badi drugs ne kayi drugs ne udai breu basu thau bantu ban jai tu ban tre ban kata ban bela ban sngi ne haka no kurkom kublai shibun ngi second upat ke wiki video Lepin ada hara di diri orang pay. Một cam vậy. Try ice tap. Tiêu mẹ là quạt tụi mày nè. Ôi senging ngào. Mesti lah mirip. Oi. Mana makan kelai? Aduh kan merah nari orang mencintau mencipin mencai. Kamu tahu berapa lat liam? Bukan kuat ni untuk orang macam ni ha. Biar apa? Oh, ni. Penlek ni nak lahir ni.